Neda pidang dunaro, shimshu sakane. Ni, kabishibun mo. Pantang syejan bagatu kebriu klim, teho. Ngate batpangannya tarkot sisendan. Good. Hai Kisan, men step porbumi na yang utak da kesen ayu, bat nda lawan pai ka semar da kesen ayu. Sabishar baha. Nasian ngala ong nyapau nium deu pa jong pa yan. Dili, lino, usalai kami. Bat ya meh kat nasian ngala ong jian ka khut jong amem so tho. Ban penklan ya ki Nongrep ha ki jingtip bat ki buat ki bat mai ki badang mi ha ka rep karyang kat kum ka juk start ka bamenta bat ha ka juk ka por ban penslur ya ki Nongrep bakin rep ha ka rukom ka bakhoi ka basuba klem da pendon kam kino ki bor dawai lane ka organic farming ha ka tin nongwei katnat agriculture technology management agency ATMA ribhoi district lengba ka jingkershan da katnat ministry of agriculture and farmer welfare jong ka sarkar india menta ka sngi ka khanriu tarik ukala lengkot kala Pynlong ya ka yeu ki Nongrep lane ka Kisan Mela na ka benta ki Nongrep jong ka dong ka thain ribhoi ka bala Pynlong hamadan NSCA ha paham sim nongpo kane ka Kisan Mela lawan ban pli dauba meral bonds im MLA ka nongpo kumu kongsan ha ka jingyaton rengkat ka kong birani ADC ribhoi kum ka sembut kongsan uba si Shabong Director Research and Training ka kong S Khain District Agriculture Officer u PJ Datta District Horticulture Officer uba M Lengdo Deputy Project Director ATMA lembat ki wei de ki officer kane ka yeu ki Nongrep lane ka Kisan Mela ka de ka wei na ki rensan ba ki Nongrep ki la ban wanra ban peninam ya ki marep ki bami na ki jakarep jongki bat lengba kane ka Kisan Mela ki Nongrep kila ban yo ki jihikai ba pher kham tam e ka jihikai ka ba mark liang na ki para Nongrep ha kane ka sngi na kalyang ka tanat ka ba panya ya kane ka yeu ki Nongrep kala samru ya ki khusnam sha ki nongjob ha ka jingya kop pen inam ya ki marep ki ba seiluk mat ki ba dapmet ha ka jingso jong ki marep bat ha ka ju kopor kala samru ya ki terrep sha ki babun ki Nongrep ki balawan mane simenta ha ka te ka sngi
kliap henre ya karep karyang nga try kede kata kedur khmat ani kede identity jong kuri boy district but kini ke jingi kundu lang ke jongi mentaka sngi lengba kini ka function hakaba MLA badon burom jongi ila plight bor kenang bangat ngatip bah ba iru idon ke jing ie ke jing sotenan but ke jing kwa banidon lang bat pi kumki para nongrep ke jongi thu ba hakarep karyang kedan ketenrai baro haka identity ke jongi kum ke state kum ke district kamtam kumuong pareng mo farmer and farming kede ke repository of knowledge culture tradition but hakipor bementa ing khamla bru for health ke jing ketenrai jong ke bahatam jong ke jing imhi kede ka rep karyang nga thai baro ke bri blanang la start ro imenta ki phai biang shake ke bai ki jing hun ke rep karyang bat ngimla klem da pertoru ya ke group ke belarawai ngi ke jingrawai badan jingmut nga kwa ban pentin mau biang ngi babaro ki khanatang ki jongi ki history ki jongi ki identity ki jongi ke sedang nagarap karyang bat kata ka Pynlong ngi bangin phai biang sisisin ya kini jingdon kam jong kini ke tnad jong agriculture jong ki nongrep ki nongrang ki jongi bat kumba kini ke team ke bamanta ke sngi jong ke Kisan ke ong ba kadi strengthening farmers and enriching the fields. Te kumongolong ka jingya lenti jong ka jingrap jingriang kalayan. Ban im hakapor ka ba ka technology ka yad stand. Bat ka sarkar ka jongi ka bayo i ka jingdan kam jong ka jingpen kaladur ka jingpen klan. Bat ka jingpen rimspa ya ki nongrap ka jongi. Ka donro ka ni ka atma hakaba ki beriu ka jongi kila ban yad ka kapor. Ngi mla ban sa haju pi don ki jingtip ki jong pi ki balawan ki pilalum na du ki por ki berim ki baja ki don hangni ki officers na ki department ki bade ki expert ki bala wat jingtip ki bala research bat kini ka Kisan Mela ka badon mantaga ski ka ailat ingi face to face le paramarway ban ni tundo ban ni kren ban ya merging mut ban kampen bahai ka rap karyang ka jongi nga tharai ki officers na po agriculture po Boy district man kasi nga try gidan siya feel ki persyang ban pen bha ban ai ki jingtip ke jongki ban pen shilo ki nongrap ke jongi te nga tharai ku mangiyang hangni nga try ba naki scheme baro ki ba ka central government ka pani na ka state government kawan lingba ki officers ki jongi namda ki langba ki office jong ki agriculture horticulture ba man la ka por ban ngait ba kata kajingwan ra iki scheme kapen mento yang i pi we but klem da ban biang sisien nga penkin mau yang i pi ba ngi don kam baniat bat kapor pidon kajing start ka bakerpang ka baburi happy pi we teng gila ban nomi i ya ka gila ban nom tip ya ka ndai ka bakongsan kalong bahapedeng jong pi pi ki badan hang ke badan bat komjur ki bom dan hang ne ki badan hang snong ki thau ki nongrep ki bait ki jungi pidon lala ka jong ka jing start ka ba kerpang ka ba bleu la ai kerpang ye pi ula bandon umanang ban syat la bandon banang ban ruai la bandon ki banang ban tanjan ki la bandon ki ban ka sap ban rep ban snajing sna udon bolong mistri udon bu driver kali bobit per kumda tetet ngidon lala ki jong ki sap haba piwan hang ni menta kasngi wadom shim ba pidei tang ki Nongrep di pidei ban shim ba pidei ki kenrat hala ka jong ka kam pidon lala ka jong jing no senyang kini ki stol ba pher ki yang hang ni kadei ka jing no senyang ka jong pi ka jika khusnam ka ba phio hang ni kadei ka jing la ka jong pi ka department ka itu bat kalap bat ka syam ki sap ki jong pi kabadon kabari lai khusnam ngala kali nei kong khan yong ba phi select phi jit komnoi gitu yong menin gidan ka competition ban pej mano bara yu jhur ku imet bo bha bat komta ter ki yo ki prize kata di gijingla ga jong phi rengkat lembat ka jing hikai ka ba ka sarkar lengba ka agriculture ka horticulture bat ki agency ki ba pher ka ban ki ba jing hikai phi na ka por kani ketenat baiba sabong idon rumo daban le ban research bagi training kita ka bakongsan adu kata
ngim hagi juk jong ke jingkela ke kamrep ke jungi hagi por ke pamensua kalong simple kalong sibet ke komrep ke jungi ke juk ke pementah ke don kam bangin rep da ke jing start da ke jing syampang pidon ke sap pidon ke mon jong ke jing tristom pidon kam bantip setang yaki but kat tu kat ni kibana kalyang jong department gitu hikai pina kapor syakapor ijuyo pania kendu bat keseng ki Nongrep hagi platform ki paper kalak bandai bat ke Hills Farmer Union kalak bandai bat kiwi ki society ki self help group ki bejuan ban pensngau yang i ginong bi kmat ru nakapor syakapor bakomno nangla pandang kampen baha kanu katu kat ne teligi mat ki bagi Nongrep ki jupen snow ki dan ki officer ki bai ki jongi hang ni ki ba penlut ya kapor ke jong ki ban perkhat ban yarap na ka bantai jong pi ki officer ki badan borom ki badan ki dan hasenda jong pi ban batai ban hikai ya pi katu kat ne ngajuyo ban ye kendu kumong mene ya gini ki kenhun jong ki Nongrep ki bejupen snow kalau benda syapang kini ki indigenous seed kini ki sembai tenrai kumno ban penek pensak bandon ke seed bang ban kem tater kumju ru HKPD nak benta ban kam penmi shibun laneka maximum production ya ka organic manure ya ka vermicompost bat kiwe de ki kenja sebok ki banyarap susu kila pensnguru HKPD kumno ban penbiang ya kaum mar abang irep abang itung gidon kam ya kaum gidon kam ya kesngi bat kom tater kalau amde naka water resources department lagi irrigation ke bagi jutip agi jitai rengkat kemudian ki telong kemudian ki nala ban penbiang ya ki kanal bat kum juru HKPD bat ki kinja go down lagi ki processing unit ki bagi Nongrep ki jupen sngau nak kapor ki officer jongi ki ju take note ya kan ni nak kapor bat persyang ban wara ya ki jingdon kam hagadur jong ke polisi ban ngamar cin banong bagi jing persyang jong ki officer ki bagi ki jongi ban frame ya ki polisi beper ban yarap ya ke sorkar naga benta bagi jing yarap kin poi syafi kita ki dikat tu kan ni ki officer ki bagi jongi hang ni ki bagi Nongrep ki jupen skau nak kapor syakapor hagawe dei bat ki jingdon kam ki jongki